Teng Ban Kieu. Hapok ka jingyas nok tilang Jong ka National Human Rights Commission bat ka Northeastern Hills University la penlong ya ka seminar ka ba Sngi Jong ka National Human Rights Commission ha Conference Hall Jong ka Nehu. Ka pangpadeng Jong ka ne ka seminar ka long diverse perspectives of human rights in literature and society. Udukot Jong ka National Human Rights Commission u Dr. Dia Neshwar Mule haba ajing kren ula batay syapang ki benta Jong ka human rights ki badon ha ka tho katar Jong ka ri bat ka imlang salang. Uloong mabaro ki riti dustor ha India bat ki riu khut ki mi halor ka jinghikai Jong ka jinglong ka wei ka long breu man breu ka jingya sad ban wanra ya ka jingya long ringkat bat ban weng ya ka jingsha le don bor ha ki wei. राइट टू लैंग्वेज जो है भाषाओं का अधिकार अपने आप में सबसे बड़ा अधिकार। महात्मा गांधी कहते थे कि a person who does not have his language does not have tongue. इसकी भाषा नहीं है अपनी, उसकी जो है जिह्वा ही नहीं। La penlong ya